Myntri Rangbah ke Jylla konrat ki sangma ke sengi baaru la Plie Paidbah ya ka Zoonotic Vector Borne Disease Research and Training Center Indian Institute of Public Health Pasture Hill Shillong ka badeiru ka baningkong pandon kum kene ka than shatei la mingi kari India baro kwei aba ai jingkran ka jingelang Paidbah Myntri Rangbah ke Jylla ula ong ba ka jingwat banya ka long ka bakong san Paidbah ki jingtep balayo lum kinyarap shibun ya ki nong thau mat treikam ban bisha banya ban thau ikilat treikam ban thau ya kilat jingeda ula banjur shu ru badai ban thau ikilat kilenti ban treikam lang kawai kenang ba anla ban kentiu ya kene ke jakawat banya syaki benta ki bakham shalor ban thau ikilat ki kabu bat ka ba anla ru ban aikam ai jam bat kiwei ula ong ru baga sorka kadang bisha banya ya ka jing ai jingmut ban kentiu kerdan ya ka Indian Institute of Public Health Myntri ka koi ka khia jong ka Jylla Dr. Amperin Lingdo ru iledon lang hakani ke sengi